Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hadirin gajing klub jung Dr. ki kerum keram kelas dang mi hagane ka jalam me khaya jungi khamtam hangne hari kasi jungi kane baru kadai ka bud jung korasama hakapuar bu Dr. Ki udang im umnut banwanra lagi kerum keram hangne hari kasi namar Dr. Ki udai ubro bastat udai ubro ubom jasa bat ki rusno udai ubro bakran be thar thar ki ja udai ubro ubom jurit uju pha na kisti saka sarkar India uju keren ru ha parlimen kumta ko sama umnut ban le don bor umnut ban lilam me khanda wasi ka jungi kane gare ga jing persatu ga jungai phi patba lada phi sotu te to sotu no lada phim sotu te dap na kale ga junga ngamla ban le na kam ta ga jumpi ngam dai ulang kenya na kam ta ga jumpi. Hello para bro, saya sempat mengaku bersuatu IP baru ki padba. Ki baju page bahaya ya ki video jonga. Mangi ki padba ni don ka bor ka kraw khamta ba bor thebut. Kumta ngimdai ban shoot thebut klebi. Ngimdai ban shoot thebut luma. Ndrai ni de ban tip ya ka bor ka kraw ni. Namar mangi ki padba ni don ka bor ka kraw khamta ha ka bor thebut. Kamontoi ban penlong kino ki protes lada mangi ngirang bi lada ngila syai tahot ndai bun pat bun ki barang bi ki bompat sotu ka kongsan kadai ban persotu swa ban penlong swa ka campaign lane daga socialization khnang ba ki patba ke sotu lada kim sotu ka montoi bangin yakhi ka montoi ban panmi hurihra namar ban panmi hurihra hakmat ki bi kalong kumbas penjot ka mereka phalade nah kalian kajong ngampak ban syatkan nagam dajong kibi ngampak ban penjuat penyupang kamar kapal de nagam da kibi ngakwa sebab ban pensotu lada ki sotu kabiang lada kim sotu te nah kalian kajong ngampak ban penjuat kai kamar kapal de kapakungsan nga kalong bangan pensotu swa lada kim sotu kamut kalong lene yang keren dengan keren be dengan pensotu be khnang ba phinachai lada phi accept ya ki jimbusa ki jonga biang lada phi accept ru ka syong ka mongde phi lada phi kwa ngit ya ki noelam ba sap ya ka jing penbi jong ki noelam ba sap ka syong ka mongde phi rei ka jing jot kan abingi lada ngi ngop haki rusno lada ngi ngop haki ru boman Hinam bakane ka jalam me khaya jungi nakapor ksakapor ka jidwan bai ka kanro kanram khamtam haune har khasi jungi ka jidwan bai ka kanro kanram namar ubalong he haka sarkar udai na kawe pat ka jadbunreu udai u jadbun khasi jungi udai u khasi ubalong he haka sarkar udai ugaro udai u kora sama chipunistar te filayo ihi jadi kam ki baru kora sama bule filayo ihi ya ka jingbut po ya ki but jong kora sama Shagaro Hills uthe development book uthe da ki development ki bahe kat ba syari khasi janti bat wai da ki development ki ba mahu la kantai wanra panban lagi development ki bom pensatna ngi ki ba kum kato ka jing thmu jong u kora sama pas ka sarkar jing u ban wanra lagi jing te ki bom pensotnat ki bom ya habat ni padba hang tu halumpung deng kum kato hadu mata kadon kata ka jing persa jong ki padba banda kalian jong kato ka seng ka ikum to ka Green Tech Foundation day kino yalam jong kata seng ki la yakhi ki la syatkan nagam ta ban persa ya ka jing thmu jong ka sarkar kora sama ban te da kita ki spa me ki ene kita ki jing te ki ba wanra pan ya ki kam da ka ki kam auri
kumno ka sarkar ka kwa ban kum kita ki jingte ji bom ai jing toy ngi ki pat ba jong ka ne ka jala kalong penban kum ban kentiu ya kiru jaklie tiana kalen ka jonga nga persya ya ka jingrai jong ka sarkar ban te da kum kita ki jingte hang tua halumpung deng dara ko ban te pi ukora sama ude ban te hagaro hills unde ban mante hari khasi jungi dara ko ban te kum kita ki jingte te hagaro hills ke balai unsuan penjot ya kari khasi ba jungi na kalen ka jongaru nga persyatur ya kan ne ka jingtmu jong sarkar tangba nga su pensai fi ki pat ba ka bakongsan nga kalong ka jing pensai ka socialization lane ka campaign akpa banai da ka hours program tane da ka campaign lingba ki konten ki junga omdai bangan penjenjar de bangan lesak tangan ba ngan penyupang kaya ladi ngan penjenjar nomor nama pi ki pat ba piabi kamantoy nga bangan de kumta kalong kumbanga penyupang man ka mereka phala de kalong kumbanga pentuat man ka mereka phala de ngampwa ban penyupang ladi ngampwa ban penyap ladi tang nakamta jongki bis pa bis bai namar bun khasi jungi ki deki beach pa beach bai kumba beach judas hagaba ula beach pa beach bai dino idisu ngampwa ya ki padba khasi jungi kinang beach pa beach bai pide ban penankam hok ya ka vote ka jong phi ha ka por thebut pide ban jitmai ya ka sarkar Pimdai su banang jit ya kiju kinong yalam nane kiju ki MLA laki long ki MLA lane ki MDC wacha ubro baha ya ubro ba trehok ngide ban penne kadba ya ubro ba snow de nyemdai ban penne uju siju ngide ban chain ngide ban wanda ekataka dynamic tane ekataka chain ngide ban perkelar ngimdai ban penne uju siju ya ubro basner fi ban kersan watla udon kaspa kau kan noru kalong ban kumba ni benda ngidi ya kami ka phala de namar losu ka pisade te losu ka pisade unle ka namon tumtangi de ban sotu nang ne khmat ngide ban sotu ya ka jing koridor jong ka vut ka jungi mangi pat ba ni don ya kata ka strong power lane ka bor ka klan ha ka por thebut ni dei ban penankam ha ya ka vut ka jungi ni dei ban long ti ber start ha ka por thebut ngim dei ban bispa bisbai ni dei ban tip ni dei ban da long ki ber start ha bangi jet ki nom ki ban ailat si ailat tekene ka sarkar jung kora sangmat phi ka sapoi ka por pa kane ka ri khasi janki jungi kan sa jot thio war mentaru lasang penjot war mentaru piam wanra beda ki kenum kenram hang ne hari kasi jungi tang ki kam penjot sudah kaba sagaro hills pat uthe na ki development bubuk kane kadeka bud jung ukura sama ban penpiang swa ki development hagaro hills karba ban penjot hari khasi jangki lada labiang ki development hagaro hills un sapano laga jong ka jala neka garo state un sa pano laga jong ka jala bat usai klatno bat ngi khasi jangki kata kadeka bud jung ukura sama pide ban sotu Pimdai bansu ya bi bansu yang ngit matla ya kumkine ki nong yalam ki basneu bunsen kira pelan ha haba kile kana wana kam kilong ki bro ki basala kilong ki clever man
bro ki basner phi ki de ki mastermind phi de ban start phi de ban long ki bro ki start phim de ban subi ni de ban cancel sendon ni de ban boycott sendon ya ka party jong kini ki high level ni de ban boycott sendon ya ka party jong ki kapitalis ni de ban kersan bek ya ka party jong baduk ni de ban ailat saya kiwe ki party ki bakpa ban trai bha lara makiru ki lemeng lara makiru ki thombor ki kwa ban wanra ka jingjot ng sa boycott kiru kalau ngota ngi de ban penkelahen kan komjit inu hikmat habang im hagari laju tu hagari sinsar padba aru kabut man kasan sunam ngidon ne kabuar ka khau de mangi padba kabuar ka kasyong hangi ki padba nang thebut te ka kandom kanra baro kade ka jingbit jom phi ki padba na kanno be je phi ki padba ma phi ki padba phi bi lada phimbi phi lada phim ai bor ki kumno ken yo long chief minister kumno ken yo long ministers kumno ken yo long home minister health minister education minister kim yo long minister lada mangi ki padba ngim kersan hadin gajin khlab jung doktor ki kerum keram kelas tangmi hagane ka jalam ne khlia juni khamtam hangne hari kasi jungi kane bro kade ka bud jung korasang ma hakapuar bu doktor ki udang im umnut banwan ra ki kerum kendam hangne hari kasi namar doktor ki uday bro bastat uday ubro ubom yasa bat ki rusno uday ubro bakran be thar ki sa uday ubro ubom juri uju pha da ki thi sa ka sarkar India uju kran ru parlimen kum ta